jong utrai Jingaro eme ku Chris. ko himen ko para bayit ha utrai Jisu Chris ka gospel jongu ya anis kalong ka gospel jong ka dakashin kaba mut kaba hikai kerpang halor ka jinglong uble bashisha jongu Jisu ba uyanis bakuit utho ya ka gospel ban pinshisha ya kinong snap ba Jisu ulongu mesaya bat kashong hawu ya ka bor ban pendimai na dong shadong kumbang yos ngau na ka jimpule na ka kitab Isaiah nong ya todopa ka jimpendimai ka parte ba jimpendimai ke beriu bad ha ka ne ka jingjia ka bangi las ngap minta ka kren hangi kumno unyo nongsen shar ulang ngeit ha Jisu larangi pet ya ka rukom unyo nongsen shar ulawan sha Jisu ngilatep ulawan sha ka tain Galilea haka jaka bau Jisu ula penkarla ya ka shaka wine kane kalong ka dakashin beningkong ka bau Jisu ula penpau haki brio haka ba ula penbana yaki brio kala poi ya ka iya jongu mezaya kala poi ya ka por jongka jingkerku kala poi ya ka por jongka jimpenin badena kata ka daw hangne haka gospel ngiyosngo ka gospel kay tu hangi kane kalong ka dak ba ar ka bau Jisu ulale ka kamperla ba ar bad kumne terte don hinyu tiligi kamperla ladangi pet binia haka gospel jangu ya anis bakoi bad ngiyosngo ru ba kane ka jingjia kalong haka sngi ka ba hinyu kadon ka jimmut ka bayar ka ba jilliu halar ka number hinyu namar kane kalong ka sngi ha ka ba utrai ula shongtai hadin ba ula tau ya ka parte baro ka we ublay ula shongtai ha ka sngi ka ba hinyu ka ba mut ka sngi hinyu kalong ka sngi ka ba klain tam ka ba don bor tam ha ka jingim jangi bad uni unang sanshar badu konjangu baru shing shisem kilayamad ya ka bor bat ka dakashin jongo nong penim haka jingim jangki bat kaya ka bala jia hangne uni unang sanshar ulawan shakana kana kalalong ka jakka bala jia ya ka dak bening kong jonga bor jongo Jisu badu Jisu la penyetu pait ba ulawan kanang hakane ka parte ban venglut no ka jingla rain jangi ban venglut no ka jimpang jingshitom jangi baduno uno ba kloy ban ngeit hawu Jisu kinyo mad ya ka bor ba ka jimpenim ha ka jingem janki bad haba uni unong senshar ulaya layo i badu kon jangu pangju ba udon khatemir ka jingia shimla perkat eye palat ya ka bor jangu Jisu But unum don kano kalat kalendi ben penim ya ukon jangu light no ya ka bor jangu Jisu light no ka jingdon jangu Jisu light no ya ka kamberla ka bau Jisu laban le haluruni ukon uba pangjor but dena kata ka daw uni uburi ulawan maresha u Jisu badula kwa ben yo i ya ka kamberla ulakwa ben yo mad ya ka kamberla haba ulas tang ben maresha u Jisu shimla don ka jinget hadu kata Henry ka jinge jangu kalastang bandroy kadba ulayan hakamadu Jisu badulas ngap ya Jisu bau kikai abau Jisu la on kilay ukun jambi uim kata ka bor janga katin kalastang ban tre hakadonul hakamensiam jangu ni uramba unong senshar ka bor janga katin kala penro ya ka jinge nakata ka daw ko himmen ko para ka jingsnap ba ka jimpuson ya ka tino play kalang ka ba kongsane nagabenda jongi ki kristan ban light luit nakano ka ka jinge hakama jongi ladang ilong ge batalod ban puson ya ka tino try ladang ilong ge batot tolod ban pule ya ka tino try kadon kansa don ka jingdona ha ka jinge jongi kan sa don ka jingdona ha ka jingim kristan jongi ban penjana ya ka jingim jongi ngide balong ki kun ba perlu dia ka por ba ka tino balai
Leseng yakundo jinge bonjai thaga jingim jongi. Leseng labandon jing shitom bonjai thaga jingim jongi. Leseng don ki jimpang haga jing shitom jongi. Leseng don ki pop kaba yai wan haga jingim jongi kaba pin sausi yangi. Kaya kelat kalendi ban light lu nakane kalong ya jan badu Jisu. Naga pinta jongi ki kon ki bayim haga nega perte kumno ngilaban jan badu trai kumba ula wan jan une unong sensyar ngideban wan jan shaw Jisu hakak tin jongo balay kumjuru hakak tin balalongdo longs number shong sabat ni kumno kaktin ka longdo longs number shong sabat ni kadai lemba ka sakramen kam lemba ka jimpediang kaka yaw Jisu aka sakramen lemba ka jinge jan jongi ba ka Eucharist bakuit da ka jing shisha ngidang jan badu Jisu kumbala Ivan jan uni unong sensyar bad habang Ivan jan badu Jisu ngin roy haka jinge ngin stang ban id shina yaw Jisu ngin stang ban id jana yaw Jisu bad kata ka jingit kanum sakut hangi marwe henry ka bor kan stang ban her halor baro ki bayid batoin jangi halor ki inga sem jangi halor ki bapangi bashitom jangi bad kumbang yus ngo kayinga sem jongune nong sensyar kila pediang yaw Jisu kila nged haw Jisu but baro shings shisem ki kerla longi nong bur jongo keres haba unong sensyar ulawan ban ngap yaw Jisu kane kalonga jimman doy yangi ki kon kristan ke jing shash kor yaw Jisu jing kongo yaw Jisu jinged haw Jisu kan wanra jingkalla ha ke jingim jongi kan wanra jingkalla ha ki bayi do toin jongi kan pynkoit penkia ye ki bayi do toin jongi na kano ka jingma kabange don ha ke jingim jongi kai kabange deban le gideben ngeit ya ka tin kabasawa saudong jongi kata ka jimpediang ya ka tin kan pendema yangi kan penkala yangi kan perlong yangi ki kon ki batemai ko himen ko para rengkat badune nong sensyar tongin duwai lesingi don pun ki jinge pi ki bas ngap yanga pila ban don jimpang ke jing shitom ke jing sausi ke jing jinjar ke jing duk but bun ki ve pat ki daw ruha ke jingim jompi kai ka ba pede ban le pede ban tur shaw Jisu pede ban ngeit haw Jisu pede ban pediang yaw Jisu but pede ban kongo yaw Jisu lada ngi pule ya katin uni unong sensya ula kongo ya kabau Jisuang kilait ukun jompi un bad katin ubalay kala seizo hakaju kata kekerlemat haba upa ula ngei ngidon kam kum kini ki pa ngidon kam kum kini ki kimi ngidon kam kum kini ki himen ki para ngidon kam kum kini ki kun ban ra jingkala haga jingim jongi jingkala haki bayi batoin jongi tongin duwai Jisu be it karko kardo yangi penslay yangi penroy ya ka jingay jongi bad me ay ya ka lahat kalindi ban roy ha ka jingay lemba ka sakramen lemba ka tin balalong dolong snam bad ya rap yangi Jisu banjan shushu bat me man ka kalipmat ban light luit naki bab jimma